ha ka shiteng si jong ka si thoding palat arpo ngut ki samla bakhamret kila hiar thmai bat bom jam ya khandai ngut ki samla ki bakham he hamadan basketball ka bodan halo satun block 6 na prengi ni ki khandai ngut ngut ki laman sa bot wei na ki bola khaman sa jur la penkit no super care hospital ha bai krem ki la pathai ko bor uba silverstone nong tenger sp ka ir ka sales loi thu ba ka ching to ket halo ka ni ka jingja kadang ya sakhman ya ka jingja tum nem sup la satun se kumba khat architeng ai de ngio jingte ba la don de ki group ki knaret ki bala deng la kamas ki show ki wei pat ki khna ki wai le kai po basketball court ki don kuma khnai ngut ai de kini kinong show pada ki kamrit bani ki no ile kai de ki rat ni tai ki laman sau de ringut ki khnai ngut ki la ra shpo hospital thì marmar yo jukit ki team ki officers jongi ki badan ajan ki la le shaka sport ban le ka inquiry the matter still under inquiry the andala adu kane tingi mala padong ba diamond no tamba the matter still under inquiry iwe to la bidi ila poi refresh po nikong po bulan dan mentap la refresh po super care de kwi de long la bidi chimsa ti malumla ki on ki don kumba arpo ngudai ki basha ki kena elekawi ki don kumba kena ngut the thing still under inquiry tingim palaban batai ba kai kadau ba pelong ki kena ki ba khamrit ki sho itu ki ba khamhe ti menta ka ki officers jengi dang po sin dang wat jengtep kai kadau ba pelong ki ban ye sho hadin pat ngin setiap yang sabatai